Working President jangka parti UDP Umsning Circle uba Carlos Kharkongor menta kasngi ka shipho tarik unailar ar ulapan bena ba bola ino eka parti UDP badrai ban ajing kershan bapura yuba Jason S Maulong hake election ar habakran shikilar pathai khubor uba Carlos Kharkongor layathu ba umdan kanu kadaw habai dei baka jingrai ka jungu ban ino eka parti UDP Henry ka dehi hadin ka jingyu ka jungu ya ka rukom man jong ka kamsany hima sima haka constituency bar haka jelahi baro ka way haka ni ka ju ka sngi ula buru eka shithi pentip shaka parti UDP Umsning Circle ban nadu menta ka sngi ka shipho tarik unailar ar ulami ino naka parti Tonga iba Carlos Kharkongor basyong basa ane po Umsning Umsalang kum working president juga UDP to hane ka sngi menta ka sngi de shipho tarik ju kuna Agos nga kot EP ki press banaya ka press release hagaba hagini ki banai bat kita yo ladap bun teli ki sngi ki banai ngla prakhat mian pamian jai pajai hagaba haberi baka politics nakwa ban prakhat thamai dakaba ngan ino no ya ka parti kebangkitan Bersikuta hagaba kumulong hagini ki por ngadon hak parti UDP bagi kot Democratic Party UDP hai ne ka po Umsning Circle kijungi bagi ka Umsning Constituency ndai hadir melarai rangba ha kumu rangba wa kham syampang bat ladan bun tlikisnam hak politics hak por badam wala dang ladan bun tlikisnam hak parti UDP ru ndai da ka jingi ijengai da ka jingi syampang ke jingkla ka por ka baya state ka por ka ba khi baksar khamtam ki neki juk iba menta ngai iba kamlong shu yang ban sa haju syaju lane bangi khot kata ka parti UDP Umsning Circle ngalade iban kham i jangai bat pek thu ru ya ka jing ya shaprang jong gini gwe perki parti boda ka stip jungi khamtam me Umsning Constituency jungi ti kumta da gwe ga jimut la rice camp dalade ba manta ka singa pentip ya ka jing ino kam jonga resign ya jilong riu khot member bat kum nungkit kam jongka parti UDP haka babaro si kata ngalong member bas camp haka parti UDP bat aku cukup poro ngalong kum working president jongka parti UDP Umsning Circle te kumta nadu mata kasngi ka shipotrik bunai basi bapra bunai Agos arjar arpuar ngala rai kutno banino lane resign yaga jinglong ridukot badan haka parti UDP bat aku cukup poro kumu working president jangka Umsning Circle ku bolong manta nakalian jonga i bangi kot iba Carlos Kharkongor ku member jangka UDP badu cukup por ku working president jangka UDP Umsning Circle banang ne shikamat habanga pektu badu i ya ka jinga state bat ka jing telun ki pa iba i ku bakin khamyano ya ka jing kasan ku jingki ya iba Jason S Maulong hakba mangaru nga isyanya bat iskem ba nang ne shikaman nga kloi bat nga so thu shai kedar ha ka bangan kersan no ya iba Jason S Maulong ha ka ne kenti ke bamanta